Ka Rumen Futsal kabadon hakathan nong po Ribhoy District menta ka jan made arpusan tarik yayong kalapli perdano ek training camp kabalay banai kaban ai jing hikai futsal yaki khna jo kani kathan bat yakani ka training camp la tip kum ka first Rumen Futsal training camp yakani ka training camp lawan ban ai jing hikai do ba sumar lang swer kum coach bat ka samla da pishisha singkli kabadai ka national player na ka jalla Megalia lawan ban pli perdaya kani ka lumpung ai jing hikai futsal Daka Kong Rida Hun Lendem, Physical Training Instructor ka District Sport Office Ribhoy, haka jingdan rengkat ki officer bat kiri orang ba. Bene con tutti della Tu kena terima hotel tu. Imai lah kat lang yang ngawan wan hang ni pani kendo ya fi pan shop of inside coaching camp ningkong am ngasong ban ong man ai ngo yu blay namar ba phikini ki hap ki barit philong ki badon bok ba pisudon bok nem pinyo ila kai hang ni sodon bok nem man yo coaching camp nei ti pidi ban ai ngo yu blay ba de ke ga bo blay la play la de fi ba finyo e kan de ko ba finwan de coaching camp na dolo no fi dan coaching camp na shayam one to stay ka coaching camp Namar tang marway ba fin chile kaya mat practice hayen finumla tang marway finumla fidon kam bandan kinong hikay fidon kam banyo kinong yalam fidon kam bandan kibriru kibana shalandiat ban ay fikum gani gajaka kum kapor ba finyo coaching camp marway finumla fidon kam ga jingirap chumparo takadaw haba piwan shania wan nadu kamensim iya jaga jingla kay kan mau ban iya jaga jingla kay ha Lada fem ia jaga jingla kai ni fishudan ba ba pha email ni ba pha isa ni em ia jaga jingla kai da fila ia jaga jingla kai em suki pensakio hadin pada ka jingla kai kan se ia japi kan sa ai burom yapi dai ni em takada long testa pensa long discipline da fidan haka sports 1 kilan man baki khot 1 kilan bet hang ni kapor man baki khot 1 shimi gani ka kabu ban nget scam ba we see fi ru pensa yakio bahasa jerong tinya ai kublei ru ya i ba i ma isa sumar coba simkia nikit boket riang ya fi ba ublei undang kerku ya fi baro undang ai jing nang jing start kini kinong ya lam jo fi bat fi kena bat finang ya kiu nang ni sakaman bat ngit scam ba do lak shai ka singi kan no ka singi ba kamen enjoy be perfuan lek kai ha enjoy nama da fi enjoy ni fi klel do di kike bro khat ba finlan finang nang shu yaki teknik bakin hikai ha namar ka football mata baro akile football dai nem habdon kam nem ki sap ki pong habdon kam nem ki teknik ban learn tikdi ban songo igini no hikai gi jong fi tangkat ni nginget scam ba kani ka coaching camp bakin sedang mentalai banai hang ni penyelek ba bat ki jong ima we penya ya kani ka coaching camp kinang prelat show ba finang yo pa dia hadin lai banai finang yo show pa dia ka por banang ban man ka por tang gini kitien ni wish ni IF ka bok ka jongi ni duai bo blend don dekat bat pi baro bat kumju ya ima ni ba badi coach baro tangkat ni flashibon Play pi bakuan ka jengtumuhi ka jonggani ka kam ka bangin pelong mentah hang nilai benai ka dei ban fokus ya ka skill ban fokus ka fun game skill development but teamwork nama lagi kena namar ba klem ka fun klem das dan ka jing sutanat hagi kena ya ka game kinumla ban kai ba te ni fokus ya kata baar ka dei ka skill ka bang ngila ban sei ya kena ki ba wan hang ni ka kam
ngilak ban sei ka ban develop ka skill ke jongki lembaga development ka bangin le hangi bat ka khadu kade ka teamwork namar haka abaki kina kiwan le kai kidon kam ka fun kidon kam ka skill kidon kam development barak nalor jing kita borok kidon kam ka teamwork maha football film ka teamwork mla tingi kade ka fokus jong kade ka kam hangi kade kita ki south league pillars ki bangi kwa ban le hangi hakni ka kabji kapat ikmik pa ki badan haka district di boy bar kuling kan saudong kila banwan da ka bak form bandrung ngila ban konti ki kena jong pi baro kun jong ka district jingi hi baro ko Malaysia